iro itrai te pet kene ini don shnyu shu te andre ipedan kam de gini kita wai jongi te pet mentapat ila sedang mi kumne yu la sedang mi pe ila pai gini ke message nga kumne te ila kemen shapapalat hi namar ba u blei ula sedang ban pen kiai I te hooj wal da impat yo ka jing kia ka bajana henry la yu I ken ya ka juba bat pet pi I kene ka ayu wat kinyo mat ru I ong ba don shure te henry lang ba kene ka da wai unyo mat ru lami bat ke kli jong I ru ai ngu utrai pet menta la sedang mi kumne te ngala ong hi I ba in ta minot bahana marba mangaling shimpor lagi hadu laisnem te bangan reben kumni gambar ben menta bat hadu menta ngadang penen gambaji te don hi gini pat ki brio ki ba ayu hi don hi gini ki brio ki ba ki klem penen gam shure na marba ki klem hap shu hi re te hen re don pat ki bahap yai penen gam ting ai ka purom sha ublei te ini ila ta la shisnem yai sha bet hen re don pat ki brio kani dan pat kani di basen maki shanga ngala shu forward na ha kani ka mobile jong ini ibasa hang ne kan bangan yo ban pen I te dan pat kibrio kita tang riu benai kita tang lai benai kila thaj no ken kim kwa shurate ban ayu kim kwa shure ban ta te kumnu ken kin yo e jing khia te hanre la da ki yai ta la da ki yai minot te kamon kami ba hi mi ba namar ki ba pon kila mi bat ini ruis ngo komen shibon I dang yai ta be hadu banta te onda larben bahala shai te sapet thu ken da de bandang ta ru de banta te la da de ban I ru pet thu la da klem hap shu klem le shu te le da E ru te henre la da par ben baha la da yu I bu hap hapenan kam ru bat ki tu powder pen senge jing hap ai te kaya rap shisha hi gani ka umpniang mishnyu te kini ki ba ta kini ko umpniang mishnyu ki don ki ong bakong ni la ta kini ko umpniang mishnyu te umi ba hausnyu ta mo hap an penin kam bat ka bat u powder pensenge jing hap la ne bat u hena bat u powder yong la ne bat u powder pensenge jing hap te kini ko umpniang nyu li ru kaya rap hi tang ba hap ya sha ken te ban ya ka ba pen mishnyu le dang kam suk u nyu li te namar ban perben yu nyu ka shimpor ba han ban pengkhia nyu li pat shisnem la yo hi ke jing khia te ban pen mi nyu ru ta arta yo la mi han ban reben man dap pat baro ko ka klik kan shimpor kan pe ini la ta man ta la shisnem ini im dan nyu re ngaba yong klik ka sngo wet dei ta ka khmo changa tamba to blen pengkhia no hi nga te ini yai ta bat I dap ru da ka jing kemen te henry ki don pat ki basu kwa ban chu khia na manta ten khia shi ken tingi ai ki dawai panja nyu li ngi ai ki hena ka sabon sa khmat ka ba bes ka dawai pangmat ka dawai jak tha tang bada shimi ka dawai jak tha ka dawai pangmat hap shim lang ba ka dawai jak tha te u shampoo ru u bes dan chemical shu re bangala ai bon ki khamban te ka ngatil ding penen kam tangka shampoo te dan pat ki bom yo lar penen kam tangka shampoo te ki sa chwa dang to ka sabon ba at pho ting ka ban pen kho ye kala ti ki pen ba pat da uni u shampoo te ka bes ba kini ki dawai ki bangi ngi pen mi hi nang ne te kini ki ba bom long ra ban ta hena ba ka khle jong ki kam long pi penen kam da u jing di ka pnyang nyu le bat kasnat pa ka shampoo ti balong pat ban ta hena te ka shong kamon chok pi dak pi kwa penan gam bat ujing di ru un kam kloi te da phim penan gam ru kasa ha pi te nga tenga penan gam lut hi barok khot bat nga yu I nga kham yo jubab kloi ki belawan kendu I nga mar khmat ki yu I dala ko jong ka khmat te kini bom penan gam hena te ujing di phi penan gam hi kham tam ki shin rang te le ran man ta hena bu ulong rong sa kum to te nga ai ka burom sho blei ba ini ila long kumni namar imdan shnyu re la nang dap ka klik ka jong I te ka burom barok khot nga ai ru chow blei te ro itrai